Ki samla khasi kan thei bat chenrang ki badan kumba shis pa tam ki ba pen khoi bat sari ki nyut ki nyer bat ki jabo jaban hagaling ki jaka hasor Shillong ki dei ki batrai contract lai banai hapo katanat Shillong Municipal Board haba persyang banekran bat ki samla ki le thu ba ki dei ki nong trai contract lai banai hapo katanat Shillong Municipal Board bansar ki lenti ki sengkien bat ki rut surok ban pen khoi ki jabo jaban haringkat ke jingsiu man ubnai ki le thu ba ki don arngut hagawe ke jaka bat kidan halagi jong ki ken huan nong sar hagi jaka ba pher ki bahap hapo akatanat municipal ki bakentup shamot pran maukhar jayaw gari khana khandailat pulo bat lai umkhra hakawa kila sedang bansa nudu kapor ar baje janmiet hadu shpo baje menmiet haba persyang ban keli ni ki samla ki bapen khoi maukhar gari khana bat khandailat kile thu ba kila dan benta la kumba shibanai tam bat kila sedang ban pen khoi bat sar bat man kasni ki hab banwan kile thuru ba kidan ki jaka ki ba bon ki nyut bat kidan ki jaka ki ba khamduna bat bun sian haba ki pen khot ki lap da ki pela kot ki plastik kwai ki plastik biri bat ki be ki long ru ba haba ki ladap sar ne pen khot ha ju ka jaka ki ha ban ya chrum sheneng namar haba ki ladap ban sar tang kanu gane por ki don bet ki plastik bat ki jaklia hamadan namar ki pat ba bayat bayeng ki brat shushu ke le thu anda ki ladap ban lum ne sari ki plastik bat ki jabo jaban kilum shi jaka ban lejbo shamot plan bat namot plan kadon kakali jong ka municipal ban wan kit kini ki samla kilapun pauru bakani ka kam ka bakitrei kalong ka babyang namar kani ka jingle na kalyang katanat municipal kalong kumba ai kam ajam ki samla shushu kilakentu ki pat ba bayat bayeng bakim dei ban brat pathar ki plastik bat ki nyot ki nyer bat dei ban brat shi ki jaka ba dei ban brat namar kan penjabo ki kilenti singkien